Meghalaya Commercial Truck Owner and Driver Association MCTODA kabadai kaseng jungki tribe kinong nya truck menta kasngi ka ap khandai tri unai weng kala lummi ka jingelang hapok sor nong ston ban ya kren bat pensyai shigi dikhot halor ka jinge kren jong kaseng bat usi em ka KHDC ka balong ha ka ap sau tri unai weng uba Peter Mabanyang sekretari ke MCTODA haba kren shikilat pathai khobor long ba ka ni ka jingelang kalong ban pensyai shigi dikhot halor ke jinge keren jong kaseng bat usi em ke KHDC bat ling ba kane ke jinge lang kila shimru ya karai ban patha igi dikhot bakim dei ban seu khajana sya kanu kono khordap khrom khajana ka bran apo ka bri hunyo trap kat ba ke KHDC kampat la ban warra ko working plan ka babiang nakaliang jong ba Suborson Rangslang working president jong kaseng ulong ba ke jinge keren jong kaseng bat ke KHDC halor ka working plan kalayat mentala palat arsnem Henry hadu kasngi bagi kendu UCM ke KHDC kata ka absau tring unai weng kim sempat la yoi setia ta ka working plan jong ke KHDC kumta kila rai bet ban batha iki dekhot bakim dei ban siu pisa shikinu kinu ki kordop krong khajna ki badan hapo ka bri unyo trap ni na kaliang Meghalaya Commercial Truck Driver Owner Association la show ka general meeting mane ila karen sagi bha shapal ki kam giat berba banila division berkat pada UCM hari ini tayo baladan di lawan ban pencai hak general meeting juni ba pun ke rai ni layu na UCM ba ong ba unsai ke jumpa juu hapo ke second week or third week jom December lawan ban pencai hari ini ke general meeting juni hawa di mentasi at rai tarik na kwe arja pulai di nanta kani ke rai election ke rai ba nakaliang ke association juni banginum siu ya kabai giat cylinder jong kanika riu new truck juni ni na phadu na sim kara jong CM badan burong juni na council tin kan yang juni rung la shong perkhat ba bangin yete la kam ha phang kanika kam jong ka asun juni banan ni shakman in tri tinge bangin aila ni kanika khadok kachu krong be an na ka po sa ka po bat ni lai rai akan ke general meeting juni ni ki members barokai bengin te lakam bat kandan ka weiru ke kandan ka weiru kumber apan syai mane di presiden juni ru yong ba hakadin ke jingrai beng layu na ka district council da ka working plan kila ai insa ai akan ke ki hauni to December 11 je in sa show perkhat ba ki ka working plan ki kan kun thup shphang ki marep ne shphang ki kamding nagi trade by non-tribals nagi forest nagi revenue in sa check bahai ka ya ka working plan kat bikin pencahayaan ki kumba lamai pandai general secretary nomor kara jingi kedua akan ke general meeting kalau ban ai jing pensai seki paradukot nomor babun sien idam don ki paradukot jingi kam ki badai ki driver di idon ki giat ki cakar ke ba teng khamtam hari khoi district ke ba ki dang hap hi ban ai ki ong bai ba hari khoi pat chem la khang ya ki tol giat di ba idon teng ki ka district council ka bu ki pat ling tim ke badai jong ka forest di kanang ke dunia kendu jungi mentak kesngi kalau ban pensai hai iparat khat baro ya ke ai ke ba ke dunia keren ke ba afsau terik ba ICM had district council kumbangi ngila de keren sai hai bakat ba ompat la ban wanra ke working plan kalau ba ya menta support nginum pat siu nomor banyak ke working plan ngila keren kalau long asnem keladap ya ke asnem tam di namar ba hadu kai ka aksau terik jong new benai November ka bangia kendu kamut ngimpat yo di nakalian jugi yom ba ada kenu no hau new benai Desember di ka ba ketingnya kendu jungi ka ba mentah kesngi kalau betang ban pensisai halor kata ba kiparad khot kimpat dai ban siu haki kinu jaka krong namar ba ngim sosai bat ni update onda kilawan ra kata ka working plan ke ai ke ba ka district council ke
bakadon ya kata ka bor ka bakadai banlum ba namar bangi ni ong sa aya kita ka working plan ba hangno ki hakino ki jaka namar bun sen pi long kalong ba kadoru kamjuti kena tika ka jing sangi ni ong lara ka district council ka buru kamdai ti ba kan bun tli ka ba hakawai hakaw na west run chim eastern west run chim ha east kasil run chim riboy run chim tikadai tang hai tai phang kia ka jingia kendu ka ba khnang ba kit khot jongi ken so thu sai ba kat ba ompat don na ka kanu kanu ka jing pentrekam jong district council ka ba sai ba ka batikna nadu ya ka dor ba ya ka jaka ngin nompat siu ya tol gia